ban kran ya ka jingshisha ban hikai ya ka jingshisha ban yalap ya ka jingshisha kade ka thong bat ka jingkemen ka jonga sai sin biang ngakwar bani thu kalong ka ka basno tanat mani sam ya ka tien ka bem ka jong blai shapi ki polok ke be ki jonga hoi hakak teng ka jong u Jesus Christ ngai ku blai ban ngapriang subhai pi baro shakani ka channel Khasi Gospel Media ka khubur ka ba ngakwa mani sam hakni ka por kalong hato ka don ka jingpen baptis arsin ha ka Bible balai banga kren ya kani ka subject namar bakidon ki jingkeli ya ki bala jukeliru yanga ki ong kumni yanga la pen baptis ha ka por bangadang khelong mentang la sothu baka jingpen baptis si ke dei da ka bapengam hato ka long ban pen baptis biang hato ka long pop ban pen baptis biang kata ka dei ka jingkeli ya ka bala kli da ki katu ka ni ki bala sothu ya ka jingkai syapang ka jingpen baptis kai ka banga kwa ban ong ha ka Bible hi ka balong ka tien ka ba em ka jongblei kadan ka jingja basisha syapang ka jingpen baptis asin episodes kolonong basaw ka khat ka basan hani ka ong don tang uwe utrai ka wei ka jingeng ka wei ka jingpen baptis ka wei ka jingpen baptis ka bamot ka wei ka jaj rukom pen baptis ka klam ong sisien ka jingpen baptis ka wei ka jaj jingpen baptis ka de kat kum balahikai na kaktien ka beem jongblei ba Yesu ulale yakani ulabu kunuksa yakani bat kisnran ki babun kila shim banta yakani ba kata kalong ban pen baptis da ka ba pengam kadon ka jingja na ke kam ki apostol kalano bakat khandai ka dekat ka ban kong haduk ka banyo ka ong kumni kala jamen ba u Apolos uladon hakoren ba Paul andaw la lengba yi kita ki phang ki ba shaneng lawan sha episos bat ula syam ya ki ba long snran u Paul ude u missionary balajit da ublei manlek banialap ya ka gospel sha ki gentle andaw la poi ha episos ula syam badan ki ba la long snran ka Bible ka ong shishu bat ula kli yaki pipdiang ne em yo muse mukut menba philangit bat kile thu hau em ngim shem le yo snow wat lada ladon ne em muse mukut anda kumta ula kli ka bamot upol ula kli yaki ha ka 80 la pen baptis yapi giti kile thu ha ka jing pen baptis u Yohanes deupo lo ong u Yohanes ula pen baptis da ka jing pen baptis ka jingkela ka bamot udoong hau pajba bakide banget hau ta uban sawan hadin jogu kata ha ujisu anda kle sngo ti yakani la pen baptis yaki haka keteng utrai Jesu hoi ngakwa ban kren na kabashay u Apolos bat kisnran ke jongu kiladep shim ya ka jing baptis ha u Yohanes no pen baptis Henry kim pat sutu pura ya ka gospel kumjuru ngakwa ban ong don na pneng jongpi dangret dang khlung la pen baptis yepi kabamde kerkom katkum ka jingka ju kaktin ka be mu jongblei ban pen baptis ha ka por barangret ke ka bang ngakwa ban ong pakatu kampat de ka jing pen baptis phila banlong kum ki jong u Apolos phila banlong kum kini bade ban pen baptis yapi sa shisien ha kerkom ka bade biang katkum ka jingka kaktin ka be mu jongblei kadkhot ka bahinyo hani ka ong ba kiladon barok kumba khat arngut kirang ba ha kita ki por ki ba upol uyakendu ya Apolos bat ki brew ke jong u bat ka Bible ka ong shishu ki kam ki apostol kalano maka khandai kadkhot ka banriu di onda upol ulabu yala kikti haki umsim bakhu ulawan haki bat kila kran da ki thli bat kile thulupa Syapang ka jingkran thlit ke ka jingkran thlit ngan sakran ya ka ni ka subject ha ke video ka bobot ko jonga to ai bo blei un kur khu ye phi I we pe we nganget baki khubor kilong ki basai nagam ta ka brom jong blei amen